Ngi la ïa pule ïa kane ka Salm kaba 91. Ngi la peit bad pyrkhat lang ïa ka jinglam khmat. Ngi la peit ban ïa pyrkhat lang ïa ka mat kaba nyngkong, ka jingjan sha U Blei, bad ïa ka mat kaba ar, ki kabu lane ki privileges jong uta u briew uba ïeit ïa U Blei. U briew uba wad, uba thrang, uba sliang da ka dohnud jong u baroh ïa U Blei. Bad nga ngeit, ngi la ïa ïoh shibun ki jingmyntoi. Bad ruh nga ngeit ba ynda haba phi la poi ha ïing phi la nang ïa pyrkhat shuh shuh, phi la nang ïa puson shuh shuh, U Blei u la nang ai ha phi ïa ki jingkyrkhu ba khraw eh lyngba jong kane ka Salm. Te mynta pat ngin ïa peit ïa ka mat kaba lai. Bad ha kane ka mat kaba lai ngin ïa kren shaphang ki san tylli ki jingeh kiba ngi ïohi ha kane ka Salm kaba 91. Kaba nyngkong, ne ka jingeh kaba nyngkong, ki jingjia kiba sniew kiba ngim poi pyrkhat ban ïakynduh. Ki jingjia kiba sniew kiba ngim poi pyrkhat ban ïakynduh. Ïa kane phin shem ha ka Salm kaba 91, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13. Naba un pyllait ïa me na ka shangkhawia jong u nongriam, bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Ka shangkhawia ka ïeng lane ka represent ïa ki jingsniew kiba ngim poi pyrkhat ban ïakynduh. Ka shangkhawia ka dei ka jingriam jong ki nongriam mrad, kaba la buhrieh bha. Bad ki mrad namar bun sien kim ju ïohi ïa kane ka jingriam, te kumta ki ngat ha kane ka jingriam. Bad u nongriam u la shu wan ban kem suk ïa ki. Te ha ka jingim jong ngi kiba ngeit ruh don shibun ki jingriam kiba rieh kiba ki nongshun jong ngi ki pynap khnang ba ngin ngat hangta. U Soitan ne ki briew kiba sniew ki buhrieh ïa ka jingriam khnang ba ngin ym ïohi ïa ka. Ha kaba shabar kane ka jingriam ka lah ban paw kum kaba bha eh, kaba dei eh, kaba donkam, kaba ïarap, kaba myntoi, kaba itynnad, kaba ibang. Bad kine kiei kiei ki khring pah ïa ngi. Hynrei dei ynda haba ngi la ngat ha kata ka jingriam, ha ka por kaba ngim poi pyrkhat, ngin sa sngewthuh ba ngi la shah riam ha ka. U Solomon u batai kham bha shaphang ka rukom ba kane ka jingriam jong ki briew kiba sniew ka wan ha ki briew. Bad u ong kumne ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 12. Namar u briew ruh um tip ïa ka por, kumba ki dohkha kiba la ngat ha ka jar kaba sniew, bad kum ki sim kiba la ngat ha ka jingriam. Kumta ruh ïa ki khun bynriew la ngat ha ka por ba sniew, haba ka hap kyndit halor jong ki. Hynrei ka Baibl ka don ka khubor kaba bha, bad kata ka long ba U Blei un pyllait ïa ngi na ki jingjia kiba sniew kiba ngim poi pyrkhat ban ïakynduh. Bad ha ka kitab Salm kaba 25 ka dkhot kaba 15, phin shem ïa kine ki kyntien: Naba un pyllait ïa me na ka shangkhawia jong u nongriam. Kaba mut ba ngin ym ngat ha kane ka jingriam. Bad U Blei un pyllait ïa ngi wat lada ngi la shah riam ha kane ka jingriam. U David u ong, naba un law noh ïa ki kjat jong nga na ka jar. Naba un law noh ïa ki kjat jong nga na ka jar. Ka jingma kaba ar, lane ka jingeh kaba ar. Ki nongshun kiba thombor bad kiba sianti. Phin lap ïa kane ha ka Salm kaba 91 ka dkhot 13. Sngap ki kyntien kiba ong kumne. Men ïuh halor u sing bad u seiñpuh, ïa u sing samla bad ïa u bseiñ men ïuh roit hapoh sla kjat. U sing bad u seiñpuh ki ïeng lane ki represent ïa ki nongshun kiba thombor bad kiba sianti. U sing u dei u mrad uba shlur, uba khlaiñ, uba tur beit beit bad uba thombor. Bad u wan ban ïaleh markhmat ha kaba shai bad ha kaba paw. Ha ka jingim jong ngi kiba ngeit ki don ki jingeh, ki jingma kiba long kum ki sing. Kine ki jingeh ki dei kiba wan sha ngi ha kaba shai bad ha kaba paw. Kine ki jingeh kiba tur beit beit sha ngi bad kiba da thombor ban pynjot thiaw ïa ngi. Lehse kum ka nuksa ngan shu ai ïa kita ki jingeh kiba kum kita. Lehse ka nuksa kaba nyngkong ka dei ka jingshah pynsangeh kam. Katno ngut na pdeng jong ngi ki samla kiba dang don jingkyrmen ka ban trei ïa ka kam. Hynrei ha kawei ka sngi ynda haba leit sha kata ka jaka trei, u nongai kam ïa phi u ong, ka la kut ka kam jong phi. Phim dei ban wan shuh ha kane ka jaka namar la pynsangeh ïa ka kam jong phi. Lehse ka nuksa kaba ar ka long ka jingshah beh ïing. Kine kiba shong wai, lehse ki nang mutdur bad pyrkhat ba kin dang lah ban shong ha kato ka ïing kaba ki shong. Hynrei kynsan u trai ïing u wan dang step u ong, phi la hap ban leit noh ban mih noh na kane ka ïing namar ngi ïa donkam ïa kane ka ïing. Lehse sa kawei ka nuksa bad kata ka long ka jingïoh pang kaba kynsan kynsan namar ba ngi bam ïa kano kano ka jingbam kaba long bih ïa ngi. Ngim poi pyrkhat ei ruh em, da ka mynsiem kaba kmen kaba sngewtynnat ngi bam ïa kata ka jingbam, hynrei mar syn dep bam ka la wan ka jingshitom. Lehse sa kawei ka nuksa, lehse nga lah ban ong ka jingïatyngkhuh kali. Lehse ka jinghap ka kynroh bad ka khyndew ka ïing kaba ngi sah. Kine ki dei kiei kiei kiba ngim poi pyrkhat, kiba wan bad kiba thombor ïa ngi. U seiñpuh. U seiñpuh u dei u jingthaw ba sianti bha. U shong ha ki jaka ba rieh, u par jar jar ha kaba rieh, ha ka jingstet ne ha ka jingsuki, kaba bunsien ngim lah ban ïohi ne ïohsngew. U seiñpuh u ju ap thap ruh ha ki jaka kyndong kiba biang bha ban ïoh kem ïa kano kano ka mrad kaba rit ne kaba heh. Ha ka jingim jong ngi kiba ngeit ki don ki jingeh kiba long kum ki bseiñ kiba puh. Kine ki jingeh ki jingma ki wan sha ngi ha ka rukom kaba sianti bha. I kumba ki shu par jar jar ha kaba rieh. Ki lah ban wan ha ka jingstet ne ha ka jingsuki bad bunsien ngim lah ban ïohi ne ïohsngew ïa ki. U Soitan bad ki bor ka jingdum ki wan ban ïaleh bad ka jingim ka jong ngi ha ki liang baroh bad ha ki rukom kiba pher. Hynrei ka Baibl ka don ka khubor kaba bha bad kata ka long ba U Blei u ong ïa kine ki kyntien, men ïuh halor u sing bad u seiñpuh, ïa u sing samla bad ïa u bseiñ men ïuh roit hapoh sla kjat. Ban leh kumta ngi donkam ïa ka bor U Blei. Hynrei to ngin kynmaw ba U Blei u la ai ïa ka balang bad ïa ki dkhot ka balang bad ïa ki bangeit ïa ka bor ka iktiar ban jop ïa ki nongshun kiba thombor bad kiba sianti lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ka Baibl ka ong kumne ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 8. Phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Bad shuh shuh ha khmih nga la ai bor ha phi ïa ka ban ïuh roit halor ki bseiñ bad ki ñiang lartham bad halor ka bor baroh jong u nongshun bad ym don ei ei ruh ka ban pynsniew ïa phi. Kine ki dei ki kyntien ki jong U Jisu Khrist. U kren da kaba shai. Ha khmih nga la ai bor ha phi ïa kaban ïuh roit halor ki bseiñ bad ki ñianglar tham bad halor ka bor baroh jong u nongshun, bad ym don ei ei ruh kaban pynsniew ïa phi. Kaba lai, ka jingeh kaba lai, ki jingsheptieng bad jingkhuslai. Ka dkhot kaba san jong kane ka Salm, phin lap ïa kine ki kyntien. Men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet. Ka por miet ka dei ka por kaba baroh ki jait jingsniew ki don bad ki jia. Ki don ki jingïapynïap, ki don ki jingtuh jingthim, ki don ki jingrah jubor, ki don ki jingïadih buaid, ki don ki kam lehnoh, ki don ki jingïadie drugs, ki jingrung tuh na kawei ka ri sha kawei pat. Bad dei ha ka por mynmiet ruh ba ki ju don ki jumai, ki eriong erngit, ki jingshlei um, ki jingtwa, mynba ki briew ki dang ïohthiah. Bad namar kine kiei kiei ki shait jia ha ka por mynmiet, namar kata ka daw ki don ki jingsheptieng, ki jingsyier, ki jingkyiuh, ki jingkhuslai, ki jingnoh mynsiem ha ka por mynmiet. Namar kine kiei kiei don ki briew kiba la duh noh ïa ka thiah ka dem kaba bit ba biang, bad kim ïohthiah shuh kumba ki ïohthiah. Ki tieng bad ki khuslai, ki pynphai ki jingmut jingpyrkhat tang sha kiei kiei kiban wanrah ïa ki jingsheptieng, ïa ki jingsyier, ki jingkyiuh, ki jingkhuslai bad ki jingnoh mynsiem. Kata ka ju long barabor. Hynrei kum kiba ngeit to ngin pynphai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat sha U Blei. Bad ngin ïaleh ban ym peit sha ki jingtriem jong ka miet. Kane kam mut ba ngi kyntait ïa ka jingdon jong ki jingtriem jong ka miet, ne ba kita kiei kiei kim long kiba shisha, ne ba ngi kheiñ sting, ne ba ngim phikir shuh. Hynrei ka mut ba ngi jied ban peit shuwa sha U Blei, bad sha ka ktien U Blei, bad sha ki kular ki jong U Blei, bad ïa kita ki jingtriem jong ka miet hadien pat. Kane ka dei ka jingpyntreikam ïa ka jingngeit. Bad ha ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel ka lynnong kaba 17, haba u David u phai sha u Goliath, um lah khlem da ïanujor lane compare ïa u Goliath bad ïa lade hi. Bad kaei kaba u David u ïohi? U David u ïohi ïa u Goliath kum u radbah uba khlaiñ, uba la kieng atiar bha, uba lah ban pynjot thiaw ïano ïano ba ïeng ha ka lynti jong u, uba long ka jingma kaba khraw eh bad ïa lade pat u ïohi ba u dei uba rit bad uba tlot ha khmat jong u. Hynrei kaba sngewtynnat ka long haba u David u phai sha U Blei, u David um lah khlem da ïanujor lane compare ïa u Goliath bad U Blei. Bad kaei kaba u ïohi? U David u ïohi ïa U Blei uba ha khlieh tam eh, U Blei uba don bor baroh, uba long ka jingkah, U Blei uba long ka jaka rieh bad ka kut ba skhem, U Blei uba shaniah. Bad u ïohi pat ïa u Goliath ba u long uba rit, uba tlot bor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Te ngi ruh, haba ngi phai sha kiei kiei kiba wanrah ïa ki jingtieng, ïa ki jingtriem, ngin ïohi ïa ki jingtieng bad ki jingtriem ba ki khraw haduh katta katta. Bad ngin ïohi ïa lade pat ba ngi long kiba rit bad kiba tlot. Hynrei haba ngi phai sha U Blei, ngin ïohi ïa U Blei uba ha khlieh tam eh, U Blei uba don bor baroh, uba long ka jingkah, U Blei uba long ka jaka rieh bad ka kut ba skhem, U Blei uba ngi shaniah, aiti lut bad pyndem lut ha u. Bad ngi ïohi pat ba ki jingtieng bad ki jingtriem ki long kiba rit bad kiba tlot bor haduh katta katta ha khmat jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 8. Ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïohthiah ruh. Naba tang ma me A Trai men pynshong ïa nga ha kaba suk. Bad ha ka Bible Khasi kane ka CL version ka ong kumne, ngan leit thiah ha ka jingsuk A Trai, me sumar janai ïa nga. Sa kawei pat ka jingeh lane ka jingma. Ki jingma kiba ngim tip nangno ki wan, lano kin wan, bad kumno kin wan. Ha ka Salm kaba 91 ka dkhot kaba 5, phin lap ïa kine ki kyntien. Men ym sheptieng na u khnam ba her mynsngi. U khnam u dei u atiar pynmynsaw, uba ym lah ban tip un wan na kano ka phang, lano un wan, bad kumno un wan, khamtam haba don ha ka thma. U dei u atiar pynmynsaw ha kaba u nongsiat u la da thmu, u la da mut, bad u la da thew bha ban pyndei ïa u ha ki bynta kiba ka met u briew, kiba bat ïa ka jingim u briew. Lehse nga lah ban shu ai nuksa. Ka khlieh, u klongsnam, ki bynta ba don ki dohjem ha ka met jong u briew. Nongsiat khnam u lah ban thew ïa kita ki bynta ha ka met jong u briew. Ki nongshun ki lah ban thew ïa u khnam u jong ki na kita ki bynta jong ka met ka jong u briew. Te ngi ïohi ba u khnam u dei u atiar pynmynsaw, uba lah ban ngam jylliew ban wanrah ïa ka jingmong kaba pang, kaba ktha, kaba kynjut, kaba suh, kaba thar. Ha ka jingim jong ngi kiba ngeit ruh ki don ki jingeh kiba u Soitan kum u nongsiat khnam u la da thmu, u la da mut, bad u la da thew bha ban pynjalong lane ban pyndei ïa kita ki jingpyrshang ki jong u ha ki bynta kiba kongsan jong ka jingim ka jong ngi. La ka long ha ka doh, ha ka dur jong ki jingpang, la ka long ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, lyngba ki jingpyrkhat kiba sniew, ne la ka long ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi ruh. Kine ki jingeh ki pynshitom, ki pynpang, ki pynmong bad wanrah ruh shibun ki jingeh ha ka jingim. Hynrei U Blei u ong, men ym sheptieng na u khnam ba her mynsngi. Ka Baibl ka ong ha ka kitab Salm kaba 84, ka dkhot kaba 11, naba U Trai u long ka sngi bad ka stieh. Ïa kaei kaei ka jingbha un ym khang na kita kiba ïaid beit. Sa shisien ngan ong, naba U Trai, uta U Blei uba don bor, khraw bor, uta U Blei uba long U Trai, uba kam kynti ïa ngi ba ngi dei ki jong u, uta un long ka stieh jong ngi. Bad ïa kaei kaei kaba bha un ym khang ha kita kiba ïaid beit. Sa kawei pat ka jingeh ne ka jingma. Ki jingpynjot kiba ïaid haba rieh ne haba paw. Phin lap ïa kane ha ka dkhot kaba 6 bad kaba 10 jong kane ka Salm kaba 91. Sngap ki kyntien ki ong kumne. Men ym sheptieng na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum, lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ka khlam ka dei ka jingpang ïabit kaba pur stet bha bad kaba pynïap shibun ki briew. Ka pyrthei ka la mad ïa shibun ki khlam kiba la wan bad leit noh. Kine ki khlam ki lah ban dei kiba ktah tang ha ka thaiñ lane ka region kaba ki ong ka epidemic. Ne ki lah ban dei ki khlam kiba ktah ïa ka pyrthei baroh kawei kaba ki ong ka pandemic. Ka Salm kaba 91 ka batai ba ka khlam bunsien hi ka ïaid ha kaba dum ne ka ïaid ha ka bym don ba ïohi ïa ka. Bad da ki millions ki briew ki la ïap. Bud pat sa kiwei ki jingeh kiba mih kiba la ktah ïa ka jingim u briew. Shuh shuh kane ka dkhot ka kren shaphang ki jingpynjot kiba wan mynsngi ne kiba wan ha kaba paw. Kine ki lah ban dei ki jingpynjot kiba wan na u Soitan, na ki briew, na ka mariang ne na lade. Te hynrei ainguh ïa U Blei uba kular, uba ong kumne, men ym sheptieng na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum, lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ka Baibl ka ong shuh shuh ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 31 ka dkhot kaba 8. Namar U Trai da lade hi u leit ha shuwa jong me, un long ryngkat bad me, un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Wat sheptieng te lymne wat khawieit. Nga sngewtynnat ïa kito ki kyntien kiba ong, namar U Trai da lade hi u la leit ha shuwa jong me. Kaba mut ba U Blei u la ïaid lypa shakhmat. Bad dei U Blei uba la ïakynduh nyngkong bad kine ki jingeh kiba wan pyrshah sha ngi. Bad kine ki jingeh haba ki ïakynduh bad U Blei, kim don bor ei ei ruh em. Ki la troiñ, ki la tlot, bad lehse ki la jah noh. Ka Baibl ka ong kumno, ka Salm kaba 16 ka dkhot kaba 8. David u ong ïa kine ki kyntien, nga la buh ïa U Trai ha khmat jong nga ha la ka sngi. Namar ba u don ha ka kti kamon jong nga, un ym pynkhih ïa nga. Sa kawei pat ka jingeh lane ka jingma kaba ngin ïa peit mynta. Bad kata ka long ki jingeh kiba wan haba ngim shym buh jingmut ïa kiei kiei kiba don ha sawdong jong ngi. Ki jingeh kiba wan haba ngim shym buh jingmut ïa kiei kiei kiba don ha sawdong jong ngi. Ka dkhot kaba 12 jong kane ka Salm, ngin lap ïa kine ki kyntien. Kin rah ïa me ha la ki kti ba ïoh men jynthut la ka kjat ha u maw. Ki don ki por kiba lehse haba ngi don ha ki jingbun kam ne haba ngi ngam sha ki thwei ki jingpyrkhat, bunsien ngim buh jingmut ei ei ïa kiei kiei kiba don ha sawdong jong ngi. Bad haba long kumta shisha ngin ïa tyngkhuh bad ki jingjia kiba ngim kwah ba kin jia ha ka jingim jong ngi. Kine kiei kiei ki shait jia ha ka por ba ngi ïaid ha lynti lehse. Katba ngi dang ïaid, ngi dang pyrkhat shawei shawei bad ïa kiei kiei kiba bun jong ka jingim. Kynsan kynsan ngi jynthut. Ngim poi ïohi ïa u maw ba don ha khmat jong ngi. Bad lehse ki shait jia ruh ka por ba ñiah kali, katba ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka dang her kylleng. Bad ha kaba kum kata ka por ngi kum tynrah ïano re ïano re. Lah ban long, lah kum tynrah noh ïa ka kali kaba ïeng hajan, ne ïa u maw bad ïa kiwei pat kiei kiei. Ki shait jia long ruh ha ka por ba ngi trei ïa kano kano ka kam ha ïing. Ka por ba ngi trei kam ha ïing lehse haba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ka shad kylleng, ka phai shane bad shatai, bad ngi pynleit jingmut ha kita kiei kiei baroh kiba ïadei bad ka jingim. Teng teng ngi bakla noh ïa kaban trei ïa ki kam ki jong ngi ha ïing. Ngi ba kum bakla noh. Te hynrei kaba sngewtynnat ka long ba wat ha kiba kum kita kiei kiei ruh U Blei u shim khia ha kaba ri bad sumar ïa ngi. Ba ka dkhot kaba 12, ka Salm kaba 91, kito ki kyntien kiba nga la pule mynta ngan pule biang sa shisien. Kin rah ïa me ha la ki kti ba ïoh men jynthut la ka kjat ha u maw. Kiei kine kiban rah ïa ngi ha ki kti ki jong ki ba ïoh ngi jynthut ha u maw? Kine ki dei ki angel. Ki angel kiba U Blei u la buh ba kin shakri ïa ngi. Bad to ngin kynmaw ba ki angel ki dei ki jingthaw ba im kiba kynja mynsiem, spiritual beings, kiba shakri ïa ngi. Ka Baibl ka ong kumno? Hato kita baroh kim long ki mynsiem ba shakri ïa kiba la phah noh ïa kaban shakri na ka bynta kita kiban sa ïoh ïa ka jingpynim? Sa shisien ngan pule ïa kane ka bynta kaba ngi shem ha ka shithi sha ki Hebru. Hato kita baroh kim long ki mynsiem ba shakri ïa kiba la phah noh ïa kaban shakri na ka bynta kita kiban sa ïoh ïa ka jingpynim? Ngi ïohi mynta ïa ki jingeh kiba bun kiba ngi la peit. Bad lehse nga lah ban ong ki dei ki jingma kiba khraw ïa ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei uba ïaineh bad ngi, uba don ryngkat bad ngi, uba long faithful bha ïa ngi, ubym ïehnoh ïa ngi wat tang shi khyllipmat ruh. Bad U Blei uba ïohi ïa ki jingdonkam wat kiba rit eh ki jong ngi, ki jingdonkam kiba heh ruh ki jong ngi, u kloi ïa ka ban wan ban don bad ngi, ban don ryngkat bad ngi. Bad u kloi ruh ïa ka ban pyni ïa ka ksangkti kaba donbor ïa ngi na ka bynta jong ngi ha ka por ba ngi don ha ka jingeh. Nga ngeit kine ki jingïapule, ki jingïapyrkhat, ki jingïapuson ïa kine baroh mynta ki la long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad to ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïakren mynta, ka khubor kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong phi. Bad to ai ba kane ka khubor kan ai mynsiem, kan ai jingshlur ïa phi ba phin bteng ban ïaid ha kane ka lynti jong ka jingim. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.